khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki paidbah nongshong shnong ha kylleng ka sor Shillong ha kine ki sngi la jan shi taïew ki la mad ïa ka jingsohsat na ka daw ba kim ïoh ïa ka um bam um dih ba dang maramot ïa ki paip um kaba dei na ka Public Health Engineering Greater Shillong Water Supply Scheme ha 101 area kaba dei ka surok ba dang ïaid shait shait mynta ban shna ïa ka surok na Umshyrpi sha Upper Shillong. Ka jingbym mih ka um ha kine ki taïew ka la pynlyngnga bad pynjynjar mynsiem ïa ki paidbah khamtam ïa ki longïing ki bym lah ban kot bor ban thied ïa ka um man la ka sngi. Ka jinglyngngoh ki paidbah ka dei namar ba katkum ka jingpynbna na ka tnat PHE ka long ban ym sam um ha ka 9 tarik u Nohprah haduh 13 tarik u Nohprah namar ka jingmaramot ïa ki paip um, hynrei kaba phylla haduh mynta ki paidbah kim pat ïoh ïa ka um khlem kano kano ka jingpyntip bad ki dang hap ban shu thied ïa ka um. Haba ïakren bad u Bah Eris Thabah uba dei u rangbah shnong jong ka Mawbah kaba dang hap hapoh ka West Shillong Constituency, kaba dei kawei ka shnong kaba la shah ktah bha ha kane ka jingkyrduh um, u la ïathuh ba ki nongshong shnong mynta ki don hapdeng ka jingeh kaba khraw ha kaba ïadei bad ka um bam um dih la shi taïew. U la ong ruh ba lada bthei ki paip bad hapdeng ka jingmaramot ka tnat PHE lane ka municipal ka dei ban ai ka jingïarap ïa ki paidbah nongshong shnong ban pynpoi ïa ka um lyngba ki kali sam um lane ki tanker sha ki top um ba don ha ki shnong. U la ïathuh ruh ba kane ka jingkyrduh um shaba palat na ka liang ka shnong kam ban sie ban sam um bam um dih sha ki nongshong shnong katba lah bad ruh ban leit theh um sha ki top um shnong. Kong Sham, nga ai khublei ïa phi ki lad pathai khubor kiba don lang kata ka jingbah khlieh haba ïadei ka imlang ka sahlang. Te na ka liang ka jong nga hi kum rangbah shnong jong ka Mawbah, kwah pynpaw ba ka dei ka snem hi kaba kine ki bnai ki taïew kiba ngi im haduh mynta ki sngi ka long ba jynjar bha hi ba ïadei ka um. Namar ka jingpynduh um, namar ka jingbthei kita ki paip um na ka por sha ka por, kaba wanrah ka jingeh ïa ngi ki nongshong shnong. Ngi kum ki nongpynïaid shnong ruh ngi shem ka jingeh kein. Namar kumba ka long ïa kine ki bnai kiba la dep, ha ki taïew kiba khatduh jong u bnai ba la dep, ngi la don ka jingbthei uwei u paip hangne hapoh Pang Uprem. Te ngi sngewthuh kita ki jingjia ki dei ki jingjia kiba long accident, ngim lah ngin ïoh, kam dei kaba leh khnang. Hynrei ka la ktah ki saw san sngi, ki dei ki sngi ruh. Te hadien katu ngi ïoh um tang kumba saw san sngi, ngi poi biang kane ka jing shutdown biang. Mynta naduh 10 tarik, 10 tarik haduh 13. Te naduh 10 tarik haduh 13 ki ong ba kan don shutdown, to ngi, ki la ai kata ka advertisement, publicity. Te hadien ka 13 ngi dang expect ba ngin ïoh biang ka um. Hadien kata ngi ïoh biang ka khubor ong ba La pathai biang sa uwei pipe. Te haduh mynta mynne ngim pat ïoh ïa ka um. La jan mynta da ki taïew. Te kane ka buh ka jingeh kein, khamtam ïa ngi ki nongpynïaid shnong namar kiba bun ki paidbah long, khamtam ka um ka dei kawei kaba ngi ïa donkam hi baroh baroh bad ka long kaei kaei kaba ngi jingpyndonkam kaba man ka sngi ïa baroh hi. Te kum kiei ki lad kiba phi ïarap ïa ki paidbah nongshong shnong? Te haba ïadei bad kane ka bynta namar nga la shu ap ïa kine ki sngi, ki ïa nang ngi expect ba na ka liang ka dorbar bad ngi la don ruh ka jingïakren haba ïadei bad kine ki concerned authority mo, phi ong ka PHE, phi ong ka municipal. Ka dei ka kamram ka jong ki ruh ba kin peit ïa kane ka bynta. Hooid ki bthei ki da ki pipe suk suk repairing ka don. Hynrei ïa ka dei ban don kein ka ïa ka dei na ka liang ka jong ki ban ai kata ka jingïarap khyndiat ïa ki paidbah, to ka jingshna ka jing ïa ka dang ïa. Hynrei standby ba kin ai ïa kata long ki dei ban pynbiang kein ka um bam um dih, at least wan ai dei wan theh dei ki tanker ha kine ki top um kiba don ha ki shnong. Na ka liang ka municipal, na ka liang ka PHE, katba ki dei kiba bah khlieh ïa kane ka kam. Ka khubor ïa ka dei kata hi ba nga sngew ba ki concerned department ki dei ban shim kein ïa kane ka bynta. Namar kumba nga peit mynta na ka liang ka jong ngi kum ka dorbar shnong, ngim banse ba mynne kine ki sngi bad mynmiet ruh, mynne mynmiet haduh 2 baje mynmiet ngi dang ïa sam ïa ka um sha ki nongshong shnong. Ïa kaba katba lah na ka liang ka shnong ngi ïaleh ban ai. Ngi ka shnong ka la heh, ngim lah ban ai ïa baroh, hynrei ki don ki jaka kiba ngi lah ngi la shu sam, bad ki don ki jaka kiba ngim lah ban sam ngi la shu theh ki top jong ka, ki top um kiba dei jong ka municipal kiba don hapoh shnong. Kane ka jingkhang ïa ka um kyndit mo khlem ka notice ka long ne em ka pynlyngngoh ïa ki paidbah nongshong shnong? Kyndit. Hooid, kane ruh ka long kaei kaei kaba ki concerned department ki dei ban ai kein kata ka publicity ne ka jingpynbna paidbah haba ïadei bad kane ka notification ba don kano kano shutdown. Ki don kitei ki sngi kiba la dep kiba ngi sah ka jingdum ba ngim tip kata ka jingbthei hangno, katno sngi kin shna. Te ka la ktah. Te mynta kane kaba ar te ngi ïoh ïa ka notice kaba naduh 10 tarik haduh 13. Te mynnin ba ngi la ïoh biang, ngi biang ki ïoh ba ki la ai biang naduh 13 haduh 16. Te 16 ka kut mynta sngi te ngim tip ba ngi dang ïoh ne ngim ïoh ïa ka um. Te kane ka long kaei kaei kaba ka ktah shibun te. Haduh mynta mynne nga dang wan shuwa ba phin wan ma phi ruh nga dang wan shane ki shnong kite, nga wan ïa ki shnong kiba kham shaneng kite, ki lad kiba leit shapoh T. Westall, nga dang leit shatei ruh ngan pynthied um ïa ki paidbah ban sam ïa ki paidbah tang ba kin ïoh um bam um dih katba ki ïoh. Te kaei ka jingkyntu jong phi ïa ka sorkar lane ïa ka tnat PHE? Ka jingkyntu ka jong nga ka long ba ki concerned department ki dei ban shim khia ïa kane ka bynta mo, kumba ka long mynta. Hooid ngi sngewthuh, kata ka jingkyrduh ka don beit. Te kumba ka long mynta ki source kiba ngi donkam hi, nga tharai hapoh ki shnong ki shnong ngi dei ban don ki source kiba ngi lah ban, khamtam kum kine ki jingjia kiba jia kha kha. Kum ngi na ka liang ka jong ngi ruh nga tharai ngan sa kyntu ïa ki nongmihkhmat kiba dei peit ïa kane ka thaiñ ba ngin peit ïa kane ka bynta ba ngin dei pynbiang noh ïa ka source kaba ngi don. Namar kumba nga peit mynta da ka duh um na ka liang ka PHE municipal la shu duh beit, ngim ïoh na kawei ka source kaba ngin ïoh jingïarap kein haba ïadei bad ka um. Te kane ruh ka dei kawei kaba ïoh, te kawei kaba dkoh treikam hangne ngi i ba haba ngi phone shapoh ki concerned authority, last time nga phone ïa ki municipal ki ong ba ngim lah ba ngin ai ba. Namar lada nga ai ïa phi, ïa kiwei ki shnong nga hap ai. Te ngim don kata ka manpower ne ki kali ruh kiba ngin pyndap baroh kine ki shnong, namar ka shnong ka area ka la heh. Te da ka long kumta long ka buh ka jingeh kein. Te ngi kum ki paidbah ba ngi shu sngew ba da ka long kumta te long haba ïadei bad ka tax jong ka um bam nga tharai ki hap ban reduce lane ki hap ban deduct, namar kumba ka long mynta la jan da ki bnai mynta shu duh shu duh um, duh shu duh um. Ka tax nga tharai kin ym map ïa ngi. Ngi kum ki paidbah ngi don ka hok ba ngin dawa namar ngi siew ka tax sha ki concerned department. Haba ngi siew ka tax te ka kamram ka jong ki ban pynbiang lada ka don kano ka jingthut ïa ngi. Te nga tharai ngan kyntu ïa ki ruh ba nangne shakhmat ki dei ban peit bha ka jong ba ïadei kine bynta. Namar ngi kum ki paidbah, haba ngi shem ka jingeh na ka por sha ka por. Namar kaba bun hi kiba ki nongshong shnong hi ki phai nyngkong hapoh shnong poh thaw, peit ki phai shapoh rangbah shnong. Ngi shah kynnoh ma ngi ba ngim lah ban pynbiang ka um bam dih, hynrei kam da dei eh ka concern kane ka jingpeit ïa kane kam da dei eh ka jong ngi, ki don ki concerned department kiba peit ïa kane. Hynrei ma ki ki dei kham lah ban ai ka jubab ïa ba ïadei bad kane bynta. Kumba katno tylli eh ki dorbar shnong kiba mad ïa kane ka jingeh duh um ta? Hangne kumba nga tip mynta long, kumba nga don ka meeting mynne ba la khot ïa MLA ba don burom jong ngi Bah Paul, mynne janmiet dang khot ïa kane ka meeting, bad na ka liang ngi don ka synjuk kaba ngi don hangne hapoh ka 10 dorbar. Te i la khot immediately ba ïadei bad kane ka kam ruh na ka liang jong ki. Te i la khot mynnin bad i la shim ka status ba ïadei bad kane ka case. Te ba i la ong ba in sa put up ïa kane ka kam ruh ba in sa ïakren bad u minister concern ba dei ïa kane ba ïadei bad ka um. Namar kumba ïakren mynnin ruh long ki pat lah ban ai kata ka status te kiba don hangto napoh PHE napoh ïu. Te ka jingpynshai ka long na ba ïadei na ka liang municipal ruh ki ong ba ngi duna te ki kali ban wan theh um. Ki ong ngi lah ngi kwah eh ban theh bah hynrei ka jynjar ïa ngi ba ngim don ki kali ba ngin theh baroh kawei ka ïu. Namar kumba long ne mynta ngi don kane ka synjuk 10 dorbar kane ka constituency hapoh kane 18 West. Baroh kine ki shnong ki la ktah lut. Te kumba ka mih ka notification mynnin nga try ka lait tang ka Laitumkhrah, ka Laban, ki Lumparing. Ba bun ki shnong ki la shah ktah. Te ngi bret ka la long ba ka la jia ar sien jia nang mynta tang hapoh shi bnai. Te kane ka la ktah bha kein ïa ngi ki nongshong shnong. बंद। और क्या बोलेगा? इतना तकलीफ हो रहा है, अभी हम लोग को कपड़ा धो के आने पड़ रहा है। बोतल को पानी के लिए परेशान। बोतल, बोतल का देखो, अभी मिनरल बोतल। पानी नभएर कस्तो भन्छ तिमीलाई? के बताइदेऊ? हमको, हम लोग को? हजुर पनि यता आउनु न, बल्ल त उति हुन्छ नि। खाना नहीं खाएगा वो ठीक है, लेकिन पानी जरूर चाहिए। इतना प्रॉब्लम हो रहा है। क्या बोलेगा? पानी नभएर आज 7 दिन अभी हम लोग का रेलबुंग जाके कपड़ा धो के आए। किनेको पानी? अँ त। ल, पानी किनेको त अस्ति दिएको गाडी। 1200 लिटर, 800 रुपियाँ। 700। कति? 700। 700 रुपियाँ? अँ, 1200 लिटर, 700 रुपियाँ। 700 रुपियाँ। त्यही पनि, यति पनि नहुने रहेछ पानी पनि। ला। दुईटा ड्रम मात्रै, दुईटा ड्रम खाली भर्ती भयो, बाँकी छोटा छोटा, बाँकी पुरा खाली, मिलाइ नै। मतलब हाफ। बेकारमा। सबसे ज्यादा। 700 रुपियाँमा आउँछ होइन। होइन, भन्दा बल्ल त त्यहाँ गएर गभर्मेन्टले के अनि यत्रो दिन भयो नि त, बा, साह्रै भएन। हम लोग तो ये सोच रहा था पेपर प्लेट लेगा, उसमें खाएगा, और क्या करेगा? पेपर प्लेटमा खाएको छु हामीले, देखेनौ? नहाने के लिए दूसरा घर में जाके नहा के आया। पानी त चाहियो। खाने का पानी नहीं है तो कहाँ से पिएगा? नहाने के लिए दूसरा घर में जाके नहाया। पन्जाब लाइन को नहाया। पन्जाब लाइन? हो त। म गौतम घर गएको। गौतम घरमा। यस्तो प्रब्लम भएछ। म त हिजो चिसोवाला पानी किनेको र म्यागी बनाएर खाएको। के गर्ने त? क्या करेगा? उपाय नहीं है। अनलाइन सुगन्ध मगायो एक दिन खाना। अनलाइन छ। अनलाइन म्यागी। पनि।